meghalayapost.news. Ki nongshong shnong ka shnong Mawiong ba hap ha ka Raid Nonglyngdoh ha Ri Bhoi District mynta ka sngi ki la leit byntur sha ka ophis PWD ha Nongpoh, kaba dei halor ka jingshah pynpra jong ka surok rong kaba pynïasoh sha ka shnong Mawiong na ka daw jong ka jingpynheh ïa ka madan ïalehkai ha ka shnong Pahambir Them. Ha kane ka sngi la ïohi ba naduh ki longkmie, ki longkpa bad ki samla, hapoh ka jingïalam u Rangbah Shnong u Bah Matthews Maring bad ba la wan ban synran lang da u Bah Donroy Ksha, President jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement Ri Bhoi District, ki la leit byntur sha ka ophis jong ka tnat PWD na ka bynta ban pan jingshai halor kaei ka daw ba la pynpra noh ïa katei ka surok rong kaba pynïasoh sha katei ka shnong Mawiong. Kitei ki nongïalam shnong ki la pynpaw ba ka jingjot jong kane ka surok ba pynïasoh sha ka shnong Mawiong ka dei na ka daw ka jingpynpra ïa ka surok kaba don kumba 80 mitar na ka jingtrei pynbha ïa ka madan ïalehkai kaba don marjan bad katei ka surok. Bad ki la ïathuh ruh ba katei ka jingpynpra ïa katei ka surok ka la pynjynjar ïa ki paidbah ha ka leit ka wan sha katei ka shnong ka jong ki. U Lyngdoh la shu thuh baroh khoit, to pynshna noh kawei ka estimate. Ki la shna ka estimate, ki la phah sha ka sorkar shatei ka estimate. Te contractor ong wat khuslai, ngan sa leit beh ma ïa ka estimate ban ïoh sanction, ban ïoh pisa, kum sa kit leh contractor kata. La ong mo kata. Ha kata ka estimate ne ngi la ai u maw lai syrtap. 3 kot. 3 kot mut 1 kot siang, 2 kot, 3 kot, katto rupiah u maw, 10. 10 rupiah u maw, pynsiang ka rong ne jong. Dep nangta pat, hadien nga la ong ko to shuwa ban slok ngi wadem. Sdang noh ko. Khnang ba la poi slok hadien, ka nukta i khynnah. Nga LD ruh, nga dang khun dok ki, ka skul nga sngewthuh. Ka dang jingeh ban leit, wat tang ki khun ki slok ban leit tu, ting o ji si ki juti. Ka bok ti lei lei. Ya. Nga sngewthuh nga jingeh jong ki ruh. Nga tem shi. Nga dang ong ïa u contractor ne baroh khoit. Kumba to nga da maw, leit wad dollar. U pan dollar nga da tang 20 dollar. Kawei dollar ba la sniew. Kawei dollar ka don shatei shapoh Umden. Ngi pyntreikam shatei dollar. Kawei nga sor ai dollar nga kawei ngi pyntreikam te ong ka don ha Umden ta dollar. Ong ki don trop ban kit, kit na Umden, ban kit shane ta dollar. Ban pyntrei noh. Te dep jynjar sa ban kit ta trop jynjar ne pai ong. Haba nga don 20 dollar, kawei dollar nga la phah shna shapoh Shillong shatei. Kawei nga sniew, kawei nga don hapoh Umden. Tengah phim trek tu lah ban kit ita kalau nang tai sini ngan leh pat pun rup ki pan ngan ngai kalau ngan kedun nang tal kalau. Ki wan ra ko trok kit ngi baru baru kontak ko sile untai pan lo ngi ngai ko kedun nang tal. Tu wan ra trok tu kit kalau lah. Tu ni kontak kon kit. Ko lei wa trok lei wa lo keling keling. Ah, kan tu yo ba lah. Dah, hampir kan tu sini yo ba lah. Kat awar lo tu sok dang tu. Dah ti. Te kaei ba nga kwah ban ong ïa phi mynta ka long ba mynta la rang u surok ne ngan pynthikna ne naduh lashai kan sa wa ka. Te phi iwei pa iwei na phi ruh nga kyrpad phi phi don ka bor. Peit kumno u trei contractor, kumno ka ktieh baroh khoit. Lada phi mih hun shon dur. Wanrah sha ka dur sha nga, phah sha, phah WhatsApp sha nga. Ong sa peit ka kumno u trei contractor. Ngan sa leit ma nga marwei ka long contractor kane ka mo. Sei noh leh ka. Ka hun. Kata ba nga ngan khian ka liang jong nga. Oh, te hynrei pat nga ong ïa phi ba nga ruh long tang ngam lah ban hur chuan peit tang surok phi bro ap song ta. Ma kini surok ba nga long peit. Tang ka lah ban long hai por ba don nga tu ka tu trei ba nga leit ma nga pat. Kumwei. Te phi ki nongshong shnong ba ïa leh mut ïarap lang phi mi ngi ruh. Ïarap lang phi, phi bym hun ne mynta te shim, ka dei phi number jong nga sa phah WhatsApp ïa. Kam leh. Shen dur phah sa ruh pynnon ne jingtrei. Leh mynta. Ngan pynthikna ïa phi. Lashai ka sngi. Ngan sdang noh. Ngan siang ma ka dei 3 kot ma. 3 kot. Haduh 10 te. Ka trei 10 nungte so. 10 nungte so. Dep nangtu pat ngin ai sha utu u maw un nang skhem nang skhem ne. Nda poi dei bnai August ba shu bam sop shu. Hangtu bam siang ko. Ngi la mad shibun ki jingeh ha kaba ïadei bad u surok khamtam eh ha ka leit ka wan khamtam eh ki khynnah skul i sot sha haba ngi peit haba ka por ki mih skul Kan step hap sla bad sngi ka jingkti kaba jur haduh katta katta. Ïa wat ka kali kaba ïaid ruh kim nang shu ban ïaid namar ka jingkti palat kane ka surok. Ngi kyntu ïa kane ka department ba kin shim khia mardor ha kaba ïadei kane ka surok, ba kin sing shuh ïa u second coat ha kaba ïadei bad une u maw. Ngim kwah eh ba ngin sing da ka rong ha kane ka lyiur, ngi tip pat ïa ka rule ka aiñ jong ka PWD. Hynrei ngi kwah pat ba shu shi coat u maw ba kin sing khnang ba kane ka surok kan long kaba bha ba kali kiba ïaid, ki nongpang, ki nongshitom, ki nongleit nongwan, khnang ba kan suk tang kata hi, khublei shibun. Kata ka ngi la ud la nam shapoh kontraktor ngi la kren, hynrei ngi i ba kine ki jingkren jong ngi kim poi shaei shaei. Ka long ka jingjah burom ïa ka office, ka jingjah burom ïa u kontraktor ha ka por ka jingwan jong ngi. Ngim kwah ban pynthok bria, hynrei ki don ki limit kaba na ka liang jong ngi ngim lah shuh ban ïashah. Phi i katu ka surok ka dei kaba tang khyndiat. Ma ngi kiba don u sohtrun kiba ïaid nangtu ngi sngewthuh haduh kano ka jingeh. Hooid, teng teng kumba la i ba ka la sdang kane ka jingïapleh ka blame game. Te teng ngi la phone ïa u kontraktor, kontraktor ai daw kumne kumta. Hooid, ngi sngewthuh ïa kata. Ngi pdiang ïa ka development, ngim kyntait ïa ka development, ngi pdiang ïa katu ka jingpynbha ïa katu surok, ngi pdiang ïa katu madan, hynrei haba ngi mad ka jingeh ki dei ban solve ïa ka problem kaba ngi dei ban shah. Hooid, phi lah ban ong ba ka dei ka jingkti, hynrei ka por ba rang phi leh aïu kein? Kat kitu ki por kiba mynshuwa, ka por rang phi leh aïu? Ngi leh pynhap u maw, hynrei ngi i ka jingtrei to dir. Ngi hap ban kren ïa ka jingshisha, kim leh bha. Ki pynhap ïa u maw ba heh, tap da ka kti, sarul da jong ka kti, u maw un kat shai, da la hap u slap katu ka kti. Ka la tuid, kaba sah mynta sa ki maw shapoh. Te kata ka dei jingeh. Ngi na ka liang jong ki shnong, ngi la rai kajuh ka por ba ki dei ban leh mardor. Mat kata ka dei ka rai ka ma la ra ha kine ki shi sngi ar sngi, ngim lah shuh ban ïashah. Ha kine shi sngi ar sngi phi dei ban pyndep noh ïa ka surok kaba ngi suk ban ïaid. Ngi la rai, ngim ong haduh ka rong, ngi sngewthuh ka por ba sla ka jynjar, hynrei ka surok ka dei ban bha noh. Bad lada na ka liang jong phi phim leh ei ei, ngi ban se ban leh sa kiwei ki lad ki lynti ruh. Kata ka dei ka rai jong ngi paidbah. Te na ka liang jong ngi kyrpad jur ma phi ka department, phi hap pyrkhat na bynta ka jingdonkam jong ba bun balang jong paid nongshong shnong jong ngi. Kata ka jingkyrpad ka jong ngi. Bah shnong jong ka shnong Mawïong, ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong, ngi wan ha office jong ka PWD, ngi wan kynduh ïa u SDO ha ba ïadei noh ka jingpynpra ïa katei ka surok kaba don ha Hambirlum, madan raid jong ka Raid Nongdoh. Te ka jingeh hangne ngi wan ud sha kane ka office ha kaba ïa kane ka surok la dep pynpra la kumno kumno, ka don kumba 80 mitar ei ei. Te ïa kane ka surok ka la sahkut haduh mynta ba kumba 4 bnai 5 bnai ei, ka mut u kontraktor ha kaba ïadei bad kane ka jaka, naduh ba sdang ïa kane ka jaka u la shu tep ki maw malu mala, ka first coat bad ka jingrben palat u bandage. Te ki la pyrshang na ka liang jong ka office bad na u kontraktor ha kaba ïadei bad kane ka surok, la rul ka roller, hynrei katkum ka jingshem shitom jong ngi ki paidbah na shnong pat de na ka bynta kaba ïadei bad une u surok, khamtam eh kiba pang kiba shitom, ki khynnah skul ba pdiang ka exam, bad khamtam eh na ka bynta ki nongriap ka dei ka aïom sohtrun, te ki kali ki la shu sahkut ha kane ka jaka. Namar kata ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong, lem bad nga rangbah shnong ngi wan ud halor kane ka office ba ka PWD department ka dei ban shim khia noh bad khamtam eh kiba halor ba ïadei bad kane ka surok ba kin leh mardor ïa kane ka surok khnang ba bun ba ïaid ba leit ba wan, u nongdonkam ba pang ba shitom ba ngin nang lait na kane ka jingeh ba ka dei kynduh ha kane ka por. Bad ha kajuh ka por ngi la wan sha kane ka office, ngi la kynduh ruh ïa u SDO jong PWD Nongpoh bad u GE, ngi la kren mardor ryngkat bad ki paidbah ha kane ka sngi bad na ka liang jong ka department PWD, SDO u la kular ban pynbha mardor ïa kane ka surok. Kine ki jingeh ba ngi la mad ha ka jingïaid jong ngi ki shnong Mawïong. Khublei shibun. Ha ka liang jong ban la pynpra ïa kane ka surok, na ka liang jong nga rangbah shnong bad ka shnong hi baroh kawei ngi khlem da tip ba pynpra ïa kane ka surok. Namar ka surok ka dang bha. Lehse ka dei na ka bynta ka madan jong ka Raid Nongdoh ba shna ma ki ïoh ka jingïarap ban filling ïa kane ka madan. Te ïa kata ki surok la shu ot noh bad ka la sahkut ïa kane ka surok tad haduh mynta. Em, na ka liang jong nga rangbah shnong ryngkat bad ka shnong Mawïong ha ka jingshisha ngi la dei ban don ka agreement ryngkat bad ka office jong ka PWD, kiba dei peit u SDO, engineer, ryngkat bad ki longsan marsan jong ka raid, ryngkat bad ka dorbar shnong jong ka Hambirlum, nangta u kontraktor ba dei trei ïa kane ka kam, ba dei pynpra ïa kane ka kam, ngi la dei ban sngewthuh jingmut. Hynrei na ka liang jong ngi shnong bad paidbah ngi sa lyngngoh ba ngim ïoh kano kano ka jingpynpra ka jingtip ka pynthikna halor kane ka bynta. Hooid, na ka liang jong ka ryngkat bad nga rangbah shnong, ha ka liang jong ka shnong baroh kawei ngi la don lut ki paidbah na shnong hangne. Mardor ha kane ka sngi u SDO u la kular ban trei noh mardor ïa kane ban sdang noh lashai. Te lada sa shisien pat kumba ngi nam ngi ot sha kane ka surok kaba ngi khih ïa kane ka sngi, ha ka jingshisha ngim dei ban poi sha une u pud, hynrei ngim banse ka limit kaba khadduh. Te tad lada kane ka sngi ba ngi kynduh mardor lada ym pyntrei, ngin shim ïa kane ka sienjam kaba ngin ïaid ïa kane ka bynta ban kiew sha jong ban ïaid khnang ba kane ka surok kam dei ban sahkut kumne. MeghalayaPost.news.